Mia Eye Cure Clinic celebrate 10 years of its journey. As a mark of gratitude to all patients over the years, Mia Eye Cure Clinic will be conducting a free eye checkup for all, and also 50% off on all frames will be given on that day. For registration, call 825-700-3176. Kidukhat Jangka Tour Guide Associations of Meghalaya TGAM hapok kajing yalam jang President uba yalam phangling do mentakasi ka Henry tarik unaitung hilalet yakendu yaw CEM KHADC uba penyat sing CEM bankar partner u bantuklar ne te lakam ya kajing wan ki tour guide ki banabar ka jilla bat ban ailat ki guide ki bana ka jilla la jong namar bakini ki guide ki banabar teng ki yalam bakla ki tourist ki bawan jungok kai syakani ka jilla kenduk ya CEM jong KHADC dah ni kita general daripada general secretary pada Bak Bandung daripada advisor jangka association ke jengi. Dia kejingwannya kenduk ke jengi kalong ba ngi ba kini ke jela ke jengi kadan sya kata ka potential lah bagi dai bar ka tourism. Ka bangi pai ka bangi pai nilap baik bagi dan sya kita ki ba la ban ai dan ban pha dan ban ha bagi dai ba kaliang jangka tourism ke. Dia kawai kalong ba kamat ka bakongsan ka bangi ngiwan hani kalong ba kaya ki bangi ngilap ba kini kisngi bar kisnam ki por ki balalej ba bon hi sene kakta bai ngi kamta mi kena samlam jongile ha bade kan ka por manta pengi keduk kam keduk jam de kawai kalong ba radangi pet ba kan ni feel kini ki bade ki tour agency dan ki tour operator ki ba nashabar mo ki wi ki state ki ba yajan bat ngi ki pa ki client ki jongki sene lingba lingba klamdan jingtep lane klamdan kuno ka jing ban ai jingtep lane ban banyak lingba na ki local kinawan chine ki wan hi kilet hi si jaka ki ba jongi shane ba kidawan ru banyalam de ki guides ki bade na ko ki asam lane na ki dun ki to ki bade jong kita ki agency ki ba na sabah de la de ki wan pade tang ki kamli de ki tour guide ki dan pade ki bakam de ba ang de kita ki team leader tak ai bara ka pa penlong ni ka susi kalong ba ka kata bai ni kalong ba ya kata kakam ke jam ke jongi jaka ngi nyok kalat kamai bangi dei nakani ke setiap ke jongi nakani ke jaka ke jongi ngi du no kita ki barkat bat ke pada kalong ba kapan rak susu ki balong ba ya kita ki clients ki jongki lan ki tourist nomor tourist ula bandai unu dei tourist tang tabon jong kai tourist ula bandai uba ki researchers ki writers so many ki lada ngi pet kanya kani kalian dek lada kiwan kita ki benabar kita benabar kita ayu syaka ya ka jinglong jingman jong ka jala jong yang ta kawan ra ya kita wanong bikin yo ya kita tourist bikin yo ya ta kamis information batang tang lite ki dan ki jaka ki puta ki bagi sene ni se mana ni se akhang mau ba ni ban fikir ni ban dile apa teng pada habang ipen ni ki news ke khabar bat bun li na ki ne ki bam flash ra ki news ki bam panar kalong ba ki tourist ki wan sene ban le ma ban pun pangat ila dia ban pun strat ila dia henrai apa dengan ban jaka jingdu ya ke jingim ke jongki lu namar ba labon ba ki jingja ki baja kan kom ta kata kalong ba la na kaliang kersian ke jongi ngibon ki associate ni syak ya ti benya ngi syak awat kan go balik kerja kum ni balik kerja kum tai habangi ti bida habangi wat ngilap preba oh uni ki clients kini ki terus ki buan kiwan bat ki terus ki benabar bat ki tour guides ki benabar ke dia kata hi kawai ka mat ka bakongsan kalong ba kumno ba ngila hi bangin te la kami kata ke katahi kembagidan mentadi ya nakaliang ke tour operation jengiru ngila estang train ya ki tour guides nya haba training ki tour guides khamtam kaliang da piong ba koi ba kani ke jongi kalong ba ya bon kilum ki wa te ki tour guides ki balam ki tourist kamot ki di banlong ni kumdu ki ba so thu ya ka train ba ki so thu kumno la da dan ka nu ka jingja ya ki tourist kumno ban rescue ki semua mentala da dan tourist ba kelon boyo ka halata klu yo ka stroke no yo ka ekolon na ni ha or no e the first aid kila de bon more ki tour guide sendi ki ban ki benang ki first aid jadi mun laban ai to CPR yo mo ki ban la life saving ki ba immediate life ki ba laban yo nang ta ki ban tip chanu ban contact yo no ban le no ban khat ki ban juri da ban le no ban yalam sa kanu closer si you no abadan hak tu ki jaka nang ta kila de ban soto kum no ban yalam ban guide ki ban manar ki jaka ki ba ki bomde ki banya chom ta ki dan ki wa lese ki ba na jrong ki pet ki ba ibom jelio ndai ki tourist pagin so tu ki ongok da se ni bom jelio te ki no to te na lap te ka ki ga ban gam jelom
Tikum kita ki berkali ni muksai pi nang ta keyboard man ro bingi ai training ki ya ka life saving lada kala kaliang nama keyboard man ki bagi ya ku menta pi ya ku amungot keyboard mah keyboard man ya ki de kinok kingliang kitu kingliang nadu menta ki la wan pateng nama kinang ban kingliang nang ka daw ble bagi kwai dok ha ki ndai ya ki kam train ki ba kin ya ki ba kin kingliang nam ta ki turus namal ba ki turus pat ki de ki badan apo ka liang da se bon aplang ki mam nang ban ki la kala kaliang tu tunong nya liang tu nak gan ban tulai em ya dia rempelaim gumnu gitu turas. Ha, ya gitu gitu. Kita training gitu kamu saya